Narumpayu Neoskum, ka Chananam Daki Padba, Gabriel Nyotarp. Ka Nyotrap National Liberation Council HNLC kalakano baka jingkhot yakran yasuk jong ka sokar ka day tang ka buj ka balabu jingkhen lepa ban la penjem khanap bat ban pentron ya ka jingyale jong ka seng ka jingkhot yakran yasuk jong pi kam day e nre ka jingle ka bala khen lepa khanang ban yo jing mentoy yaladi ka jing mentoy ka jai ban riu jongi ka jing thmu ba shisha halendet jong ka ni ka jingle ka long ban pentlot pendu mensim ban rung khli bat penya yangi ban pentron ya ka jingki jongi hakba akumba wa jingsuk kani kamdai shapang ka jing penyasuk ka bashishan rai ka de ka jing thmu ban pendu jan yangi bat ban pentron ya ka jingale jongi long general secretary com publicity secretary jong ka HNLC ubak san ku parnong tra ha ka kerwo kani ka jing kan tho kalami tang shi sngi hadin bak sokar pedeng kala rai ban penjalan biang ya ka jing khen ya ka HNLC kum ka kan hun be an sa san snam kan ti ubak san ku par ulo ong bak HNLC kam smo phla satia ya kani ka rai jong ka sokar ban penha biang sa shisin ya ka jing khen be an ya ka HNLC hapo ka unlawful activities prevention act khat khandai span ri phonyo kani ka jing le ka pen i ya ka jing yai yu rot ya ka jing pen pau par thai ya ka jing ya khi badai hok jongi bat ka jing pen thot ya ka jing le jongi ban yo ya ka sanchar hi daladi ula ban rap na lor kani uni unong yalam jong ka HNLC ulo ong ka jing ya tho khana bala pen phriang da ka tanat kampo yeng jong phi ka ba pen i ya ka HNLC kum ka kan hon bala tlat bor ka badan tang shipho ka san ngut ki khot ki batre kam ka pen pau ya ka jing khen tron ka ba kraw ya ka bor jongi nai ka jing tho jong phi hi ki pen pau ba ka ni ka jing ya tho khana ka long ka ba ya lam bakla ha ka ba nyo pholai ngut ki khot jong ka HNLC ki la sha kem hadu menta bat ka jing don ki khot ka dang ai beteng ban kiu shu ka jing shisha batang lai ngut ki khot ki la pendem no hakini ki san snem baladem ka pen i ka jing satar jong ka HNLC bat ka jing ya sha ha ka jing ya le ulong